Pitsani baba ngam sutanat tia phi papinwan ju wanjan bat kan ye ka khun jongi phi wan na kalong yeng long sem ka baduk ngaslo kuslai te bayo kan ye ka khun jongi kan no ba ka jisu gatharai ka bha ba phin jingai no na jing I ba chi snow ya ti shi ju no ken mau ba ye serta ngan ye hok ya phi pila hikayang ban i pila hikayang ban pila hikayang ban om na shu ban la ra fi tanat ek video jonga sngo bha se like se share se subscribe to hakaju kapor khub le shibun che jar ngo a phi ko